Ka Hills Farmer Union Ribhoi District layo Banshong Jingelang Batki Officer Katanan Animal Husbandry and Veterinary Office Ribhoi Banyekran halor kijing e jungki nongri sniang bat mir jingmut halor kumno ban penkut no ya ka jing sapriang ka American Swine Fever ne ka klam sniang. Hakate ke jingelang balalong hakalai tarik unaitung hajar arpun rew lai donlang ka district Animal Husbandry and Veterinary Officer ka Ribhoi ka Dr. R. Kharbuli Secretary ke HFU Sangkeme ba Alfenberg Karsentiu uba Ronald Kongjo Presiden ke HFU Ribhoi ba Penshai Masharing Secretary uba Soiroy Nongkenri Presiden ka Bhoirumbong Blok lambat giwe-giwe. Uba Alfenberg Kasentiu habakran shkilar patai kubor hadin kati ke jingelang ulai itu baki mat jingekran ki kentup ya ke jingpteng ka klam jingpang ki sniang ka jingyolat pathar ki kali ka mai kit sniang ki bawan na shabar ka jella bat ki bayo daga direct entry daga basiu ka khajna ka ba khatsan hajar ya ki trok he pat saw hajar ya ki kali pick up ka jingdon ki riushim kabu banlum khajna be ain na ki te ki kali ka mai kit meran ka ba ka union ka doni ki saki satar bakini ki kam krong khajna be ain ki don hasilenter ka surok ba khamtam nadu ka berni ha ter shadu shadam sain halor ka jingdon ki balum khajna be ain uba Alfenberg la yethu bakin sa ujor show deputy commissioner ka Ribhoi district rengkat ka jingkerpat bo dei ban penmi ya ka hukum ban onom sha ban le ye kite ki kam be ain na markat kum ka ain lakhang persha ikinu kinu ki balum khajna naki kali ki bakit ikimran khaddu e ladun kam banbu daga jaka pengor bat kenturu yau DC bantung daga special inquiry team ke banti benia halor ke kamlum khajna be ain hasilanter ke surok ba bat bernyamru balada ke jinglum khajna be ain kendang peteng na kaliang ke union bat kipat ba kin hiar surok hi banthat madan bat pendu jait sendon ya kite kikam sni ba be ain Kajungan jungi mata kesni hamne hapo district veterinary officer kabadan hamne hapo nongko Ribhoi district kadai halor ka jingpha jungi ya kawai ke city sha udisi kaba nila benrap lang ya ki city kiba ngadu kalai tarik punai bakadwai araja robusan nang ta ka reminder letter haka arpo tarik punai march araja rapunriu but kabangila yo ka reply ng DC haka katsan tarik punai ni araja rapunriu but nila pha sakawai pat ka city menakane bangya kendut DC kadai haka arpulai tarik punai bangyo araja rapunriu kini ki city hangning ya don presiden napo Umdan Circle, presiden napo Ribhoi district, presiden napo Bhoirumbong Block, bat kinong ilam jaga central bedi. Kajungwan jungi menta kesngi kalong bania pilio jungut ban bania perkhat halor kani kajing e kaba kinong risnyang kia kendo bat kajingya palat jungi ni kesnyang kabala kata shisha ni kinong rat jungi. Nakaliang juga Hills Farmer Union nila pelong ya kajingyalang jungi nongri jingri hapo Ribhoi district hapo Bhoirumbong hakli riat nakabenta ka East Jainti Hill District hapo umulong nakabenta ka West Jainti Hill District nangta Hanongstein West Kasil District but habaro ki district nila pelong but nila yo snow ya ka jingut jingnam jong kinongri jingri namar ba kani ka klam kala sarlut khamtam ni kisnyang lingba kani ka African Swine Fever ASF takumta ka jingwan jongi hangni kadi ka mat ka bangi snow kya hadu kata bat ni kwaru ya kaba udisi ubadai unongpet nong jungo ya ka Ribhoi district bat ka gateway ka bandrong siapa Meghalaya kadai nangni na po Ribhoi district te hakani ka city ka bangi pha haka arpulai tarik ubana banyo nakaliang jong ka seng ni don ya ka jing smokia namar ba ka demand ka jongi kalong bet ba ka sarkar karwanra ya ka entry point namar haka city ka bu DC UI ba haka reply ka bau ai ban yathu yangi ka union ba kinu ki kali ki bon kit ya kini ki jingri ki bana sabar ki bandan ya ka valid health certificate number 1 number 2 ki bandan ya ka certificate issue under the rule 96 of transport of animal rule R1000 away from the place of origin certifying that the pig originate from disease free area kabamut ba ban pentikna begitu kitu ki merat ki borak na kitu ki jalla ane na kitu ki snong ki de ki balong free na kini ki jingdan ni kini ki Jepang
Hendrai kaba kam small kala kalong ba nyimpat yo i ya kata ka cegit hadu menta nyimpat yo i ya kata ka entry point hadu menta hendrai kaba small kia kalong ba kidan kata ka direct entry yakini kimrat kiborong sa kajala jungi paro pada kadi ketrok kabakit yakinu ki jingri ki krong khatsan hajar iku ketrok bat ki krong 1,000 ka pick up kani kayat mentala arbanai hakabidi bakani nakaliang ka jongi kumki nong yalam jong ke hills homa union ngi concern nakabenta ka jingwanra jongki jingri ke bana sabar ki wanra ya ka klam hakajela ka jongi hendrai mentala dengan isu ailat lan ba dalangi siu ya ka pisau sniang na ni masi la ni usiara ni belang ba kumnu ru la bandrung hakajela ka bamut ngan ongai pi ka jingjau umat jong ki nongri jingri ki bahaban siu ya karam megalaya kadai ka baktang hadu kata-kata kani kadi ka jinge ka ba ngingim ban sing haban mi syakmat bana kata kadaw ngila pentip ya kani ya UDC but haka meeting meta kasngi ngila Krenshai ai district veterinary officer ban pha ya ka kubor namar bakani ka meeting ka meta kasngi kadai ban inquiry la ka don ni em shisha kum kata ka jingkrong hakani ka linti sengkin ka badai hang ni hapo Ribhoi district khamtam ka badai hapo bernihat bat ter syadu syapo damsai ikani ka jingwan jungi meta kasngi kadai ban pentikna bakata ka jingkrong kadon batru nidon yaki saki sabut satar ba kumno kayat kata ka system ban siu ya kata ka entry na kata ka daw nakaliang ga jongi ni pha ya kani ka kubor ban nila rai ru ha kani ka meeting meta kasngi away na ka my news kalong ba ba DC u haban penmi ya ka notification namar ba katkum kani ka Prevention of Infection and Contagious Disease Act arhajar kendai kalakhang persya ban krong ya kinu ki enforcement lani kinu ki briu ki ba check ban shim pisa ya kini ki merat ki barong ka jana hoy we don't have ban check it is certificate we don't have ban check ya kata ka Transport Act kita ki certificate bagi di bandan hendrai ban shim pisa kamdan karun bat kamdan ka kinu ki briu ki ba shim pisa ki dei ki ba shim bean day namar kata-kata nakaliang joka hills homa union matagasngi ka concern ka jongi kalong ba ikwa ban aimen siam ya kinongri jingri la de kidong kinongri siar kinongri siang kirongri sniang kinongri masi kinongri blang ikwa ban aimen siam ya ki tangba ikwa ru ban kerpat ya ka sorkar ba kadai ban yarap yangi ban pelat nakini ki ban yada dan ban pelat yangi nakini ki tax ki ba kibawan na barong isya krong but ngiyo I menta bakadon ka jingkiw hakado masi ka bakipat ba kiabam te kani lesi kala banday tang namar bangihaban siw ya kini ki khajna kibadan hasurok ki day ki khajna ki bali sing na banong ilong iligan te day namar kata kadaw ikwa ban pha ya ka kubor sa DC uday chairman joka district task force bad hakani ka district task force SP udan DC udan bad borok ki head joka district kidan tingi kwa ya ka DC immediately uday ban penmi ya ka notification bakita ki jingkrong hasurok nakabenta kini ki merat ki bawan sa ka jela jongi day ban stop chisindan henrei ibu ru ka jingkerpat ka sarkar baka day ban pen speed ya kata ka entry point ban check ya kini ki merat ki bawan sa ka jela ka jongi kenang bangin lat naka klam bat baki nongri jingri ha ka jela ka jongi kini omensim nilai keren shibun ba ke hakani ka meeting man tagasngi isngoban ay kublay ya I DVO ibadai I district jong ka veterinary officer ibadan hang ne po nong po ba ilakhat udut ya kani ka meeting ban kenduk ini man tagasngi ban ay kublay kerpang ya I bat nakaliang jong ka union in ay ka ketika mon ya ka ketika diang bat baro ki department ha ka district bangin ya tray rengkat bat ban penduk ya kini ki kam ki balong ki jingkrong ki ba kibakta pada ya uduk usuk nang ta ya urangli ujuki ikini kide kimat kibanya keran mata kasih bat kani committee hang ne po Ribhoi district harga bedi berkani nadu katu kasni arpulai tarik jong ubenai Julai bagi kenduk UDC ngila Krenshai UDC ba niwara ikani ka complain bagi kerpat UDC
ba un thung da ka special inquiry team nang ba kanlong ka ba khoi nang ba numdan manu di ba sakta ka bidi ba kani ya kani nakaliang jungi ngidon jingtip ngidon ka jingtip tang ba ikwa pada ba ka department ni kedepan le ka jangka Sekejap ke pi kani menta kaladei kalayat kamba kaladei ke jing diman ka ba long pending demand ka belasan rusna katum ka jing itu nang ne na office menta kasni ki ong ba kila persang banwat di jaka tang ba naka engineering team jongki tempat yo ya kata ka jaka ka ba pakka naka bentak ban pu